Naduh ka por kaba ngi dang rit la hikai ïa ngi ba ka jingjop ka long ka jingkmen, ka jingjop ka long ka jingsuk. Bad ha ka por ba ngi leh ïa kano kano ka exam, ki ong ïa ngi ba phi dei ban ïoh nyngkong. Bad haba ngi ïoh nyngkong ki kmen. Haduh ba ka la rung hapoh ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi ba ka jingjop ka long ka jingkmen. A success is a happiness. Hato ka long kumta se? Lada ka long kumta, balei pat don ki briew kiba naduh ka por kaba ki dang rit haduh ka por kaba ki la rangbah, ki ïoh nyngkong, ki ïoh nyngkong, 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 hynrei ynda ki la rangbah kim ïoh ïa ka jingsuk? Balei? Hadien nangta pat la hikai ïa ngi ka spah ka long ka jingsuk. Ki la hikai ïa ngi ba ka spah ka lah ban ai ïa ngi ïa ka jingsuk. Bad la pynheh la pynsan ïa ngi ha kata ka environment ba ka spah ka lah ban ai jingsuk ïa ngi. Bad hadien nangta pat ngi sdang ban wad ïa ka spah, ngi sdang ban wad ïa ka spah, ïa ka spah bad ïa ka spah. Hateng hateng wat kito kiba trei sorkar, ka sorkar ka la ai ki ïa ka tulop kaba dei biang na ka bynta ka kam kaba ki trei, hynrei kim hun shuh ïa kato ka tulop kaba ka sorkar ka la ai ki. Namar ki mut ba ka spah ka long ka jingsuk, ka spah ka long ka jingkmen. Ki sdang ban leh da kiwei pat ki kam corruption, ka kam thok, ka kam shukor. Ki ïoh lut ïa kita ki spah kaba ki donkam ha ka jingim jong ki. Hynrei kim long kiba suk. Lada ka long kumta, balei pat ki briew kiba don ïa ka spah, ka jingdon ka jingem jong ki, hynrei kim long kiba suk? Don kiba riewspah hynrei ki dang suicide. Balei? Namar ka spah kam dei ka jingsuk. Ngan ong ïa phi ba ka jingjop kam lah ban ai jingsuk ïa ngi, ka spah kam lah ban ai jingsuk ïa ngi. Hynrei ka jingsuk keiñ kaba lah ban ai jingjop ïa ngi, ka jingsuk kaba lah ban ai ka spah ïa ngi. Don ki briew ki bym don ei ei ruh em ha ka jingim jong ki, hynrei haba ki ïoh ïa ka jingsuk, ki sngew ba ki ïoh ïa ka jingjop, ki sngew ba ki ïoh ïa ka spah jong ka pyrthei baroh. Don pat ki briew kiba don lut ïa kata kiei kiei baroh kiba ki kwah ha sla jong ka pyrthei, hynrei kim ïoh ïa ka jingsuk. Namar ba kim sngewthuh ïa kane, ki dang mut ba ka spah, ka jingjop ka long ka jingsuk. Hynrei ki sngewthuh bakla ba ka jingsuk keiñ ka long ka spah, ka jingsuk keiñ ka long ka jingjop. Ngan ong ïa phi naduh mynta ka sngi, im ïa kata ka jingim ban sam ïa ka khmat phuh sam rkhie sha ka pyrthei. Don ki briew kiba postpone ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen ha ka jingim jong ki, ki ong ba ynda nga achieve ïa kane ngan sa kmen, ynda nga la dep ban achieve ïa kane ngan sa kmen. Ha ka por ba ngi dang khynnah ngi ong ynda ngi la pass matric ngan sa kmen. Hato phi lah ban kmen hadien ba phi la pass matric? Hato phi kmen? Em, kim kmen. Hadien nangta pat, hadien ba ki la pass matric ki ong hadien ba nga la pass 12 ngan sa kmen. Hadien ba ki la pass 12, ka jingkmen kam wan ha ka jingim jong ki. Hadien nangta pat ki ong ynda nga la dep ïa kata ngan sa kmen. Hynrei em, ka por jinglong khynnah jong ngi, ngi ong ba ynda ngin ïa samla ngin ïoh ïa ka jingsuk, ka jingkmen. Em, ynda la poi ka jinglong samla ka nang jngai, nang jngai pynban na ka jingim jong ngi. Ynda la poi ka jinglong samla ngi ong ynda la poi ka jinglong rangbah hangta ngin sa kmen. Hynrei em, ka long mar khongpong. Ynda la poi ka jinglong rangbah pat ngi kynmaw ïa ka por khynnah, ngi kynmaw ïa ka por samla. Namar ynda la poi ka jinglong rangbah hangta ruh ngim ïoh ïa ka jingsuk, ngim ïoh ïa ka jingkmen. Ka jingsuk, ka jingkmen kam dei kata kaei kaei kaba ngi achieve ha ka jingim jong ngi, hynrei ka long kata kaei kaei kaba ngi dei ban nang. A happiness is not achievement, it is an art to become happy. Naduh mynta ka sngi im ïa kata ka jingim, sam ïa ka khmat phuh sam rkhie jong phi sha kiwei. Lada phi long u doktor, hashwa ba phin leit ban sumar ïa uto u nongpang, hashwa ba phin rung hapoh ka cabin jong phi ban peit ban sumar ïa uto u nongpang, pyni ïa kata ka khmat phuh sam rkhie jong phi. Kito ki nongpang haba ki shim dawai na phi, mar san ïohi ïa ka khmat phuh sam rkhie jong phi, kin ïohi lypa ïa kata ka jingkoit kaba la wan lypa ha ka jingim ka jong ki. Kim donkam shuh ban dih ka dawai jong phi, hynrei mar san ïohi ïa ka dur khmat jong phi, kin ïohi ïa kata ka jingkmen. Bad kumta kata ka jingkoit jingkhiah kan wan ha ka jingim jong ki, kata ka jingpang kan jah noh na ka jingim ka jong ki. Lada phi long ki nonghikai, mar san rung hapoh jong ka classroom, lada phi rung da ka jingkmen, lada phi rung da ka jingrkhie, kato ka classroom phi baroh kawei kan long a lively class, kam long shuh ka class kaba samthiah. Lada phi don ka jingeh, ka jingkhuslai ha ïing ha sem, lada phi don ka jingeh, ka jingkhuslai, ka jingbym ïa sngewthuh jingmut hapdeng nonghikai, ïeh ïa kata ka jingeh jingkhuslai jong ha jong kaei kaei kaba phi kynduh ha ïing, ïeh ïa ka ha ïing. Ïa kata ka jingeh, ïa kata ka jingkynduh, ïa kata ka jingbym ïa sngewthuh jingmut para nonghikai, ïeh ïa ka hapoh common room jong phi. Phim donkam ban rah ïa ka shapoh classroom. Haba phi rung shapoh classroom jong phi, rung da ka khmat phuh sam rkhie. Haba kita ki khynnah skul jong phi ki ïohi ïa kata ka khmat phuh sam rkhie jong phi, kin sngewthuh lypa ïa kata kaei kaba phi mut ban hikai ïa ki, kin sngewthuh lypa ïa ki. Bad kumta ka classroom jong phi a live classroom, ym ka classroom kaba samthiah. Lada phi long i longkmie iba shet jingshet ha ïing, ha ka por ba phi shet ïa ka jingshet jong phi, shet ïa ka da ka jingsuk, da ka jingkmen, da ka khmat phuh sam rkhie, ba haba kito ki nongbam ïa kato ka jingbam kin bam ïa ka, kin bam da ka jingsuk, da ka jingkmen. Namar lada phi shet ïa kato ka jingbam jong phi da ka jingkhñium, kito ki nongbam haba ki bam ïa ka, ha ka jaka ba kan tei ïa ka met jong ki, kin ïoh pynban da ka jingpang. Kumta haba phi shet ïa ka jingshet jong phi, shet da ka khmat phuh sam rkhie. Kam lei lei kaei kaba phi shet, phi lah ban shet u jhur, phi lah ban shet ïa ka jingtah. Lada phi shet ïa ka da ka jingsuk, ka jingkmen, ki nongbam ruh kin bam ïa ka da ka jingsuk, ka jingkmen, bad kumta kan tei ïa ka ïing ka sem jong phi baroh kawei. Lada phi long u nongkpa, haba phi wan na ka jaka trei, na ka jaka bylla jong phi, hooid phi wan na ka jaka trei, phi la thait baroh shi sngi phi trei. Phi la thait, phi la jrem ka met. Hynrei to klet ïa kato ka jingeh, ïa kato ka jingkhia jong ka met jong phi shabar. Ynda phi rung hapoh ïing jong phi, hooid kam lei lei kaei phi wanrah ha ïing. Hynrei ïa ka khmat phuh sam rkhie da lei lei ruh em, phim dei ban klet ïa ka shabar, phi dei ban wanrah ïa ka ha ïing. Ba haba kito ki khun ki kti jong phi, haba ka lok jong phi kin ïohi ïa kata ka khmat phuh sam rkhie jong phi, kin ïohi ïa ka jingsuk ka jingkmen phi wanrah ha ïing ha sem. Kumta nga ong ïa phi, haba phi rung ha ïing ha sem jong phi, rung da ka khmat phuh sam rkhie. Ïa ka jingkhia, ïa ka jingshon, ïa ka jingbym ïa sngewthuh jingmut ha ka jaka trei jong phi, ïeh ïa ka shabar. Wat rah ïa ka ha ïing ha sem jong phi. Lada phi long u boss lane u saheb jong kano kano ka company, jong kano kano ka office kaba phi trei, haba phi rung hapoh jong kato ka office jong phi, kam lei lei kaei ka jingkhia ka jingshon, kaei ka jingkynduh jong phi ha ïing ha sem, klet ïa ka sha ïing. Hynrei haba phi rung hapoh jong kato ka office jong phi, rung da ka khmat phuh sam rkhie. Namar lada phi rung kumta, kito ki nongtrei kiba trei hapoh jong phi kin trei da ka jingsuk, kin trei da ka jingkmen. Bad kumta ka jingtrei jong ki kan long ka jingtrei kaba seisoh. Bad kumta kato ka office jong phi lane ka jaka trei jong phi kan long ka jaka trei kaba seisoh. Kumta haba phi rung hapoh ka office jong phi, rung da ka khmat phuh sam rkhie, ym da ka jingdom, ym da ka jingsngewsih. Lada phi long u nongdie dukan ha ïew, ha ka por ba kito ki nongthied ki wan ha dukan jong phi, pyni ïa ka khmat phuh sam rkhie. Hooid, phin ym ïoh nong shi tyngka ruh na kato ka jingrkhie kaba phi pyni ïa ki. Kin ym ai extra ïa kato ka piece, ïa kato ka jingthied kaba ki thied na phi. Hynrei lada phi pyni ïa ka khmat phuh sam rkhie ïa ki, next time lada ki donkam ïa kano kano ka tiar kin wan shuwa ha ka dukan jong phi, namar ki ïoh lypa ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen na ka khmat phuh sam rkhie na phi. Lada phi long ki nongïaid lynti ha ïew, haba phi kynduh ïa kino kino ki briew ha surok, hooid, kam lei lei, phim don por ban kren bad ki namar phi kyrkieh. Phim donkam ban ïeng, phim donkam ban kren bad ki, hynrei pyni ïa ka khmat phuh sam rkhie. One smile is enough. Namar lada phi pyni ïa ka khmat phuh sam rkhie ïa kito ki nongïaid lynti, lada ki don ïa kino kino ki jingkhia, ki jingshon, ki jingsngewsih ha ka jingim jong ki, lada ki ïohi ïa kata ka khmat phuh sam rkhie jong phi, kata ka jingsngewsih, kata ka jingeh, kata ka jingjynjar kan jah noh kumne na ka jingim jong ki. Namar ki ïohi ïa ka khmat phuh sam rkhie jong phi. Kumta lada phi sdang ma phi ban sam ïa kata ka khmat phuh sam rkhie sha kita ki nongleit, sha kita ki nongwan, ka shnong jong phi baroh kawei kan dap da ka jingkmen, kan dap da ka khmat phuh sam rkhie. Bad kumne sa shisien pat ngi lah ban wanrah ïa ka jingsuk, ïa ka jingkmen, ïa ka khmat phuh sam rkhie ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi baroh kawei. Ngin sa ïakynduh ïa phi ha kawei pat ki video. Tad ha kato ka por, to nang ïa sam ïa ka jingrkhie, to nang ïa sam ïa ka jingkmen. Bye bye.